Let's go. Kawai ka kantai kabadon arngut ki tengah kapong ya ka Mangal Sutra kabadai ka jingdeng jongki Hindu kabadon ya ki karteng jongki baro arngut ki tengah jongka kawai ka kantai na doria kal penpau bakasa bat arngut ki tengah hakaju ka ying kane ka kantai ka ong bakasyong bat arngut ki tengah hakaju kapor kawai ka video kaba kane kalung kemi kala ya keren hapdeng kita ki arngut di tengah kabala sapriang ha haki social media hari India ya ka jingsong ka la shim bakalong kapor ka bakongsan bha ha ka jingim hakan yam Hindu la khem ya ka jingsong ka kum ka jingte jongki Hindu teli ki jingim kat kum ka an jong ka niam Hindu wei pa wei breu ula ban song ka tang sisin handrei ka wei ka kantai kabasa haduria kala penken kini kendon bat kala songkurim arngut hakaju kapor tang kata kane ka kantai ka syong bat baro arngut ki tengah hakaju ka yeng kabala sapreng bha ka video jongka haki social media katkum ka video kabala sapreng haki social media loong bakatai kalung kemi kadai kabasa haduria layui yaki arngut ki senrang ki basyong hasenda jongka kabadon ru ya kasendur haka kli jongka kakantai kaong babaro arngut ki dei ki tengah jongka kasyong bat ki baro arngut hakaju kaying ha utau jingdeng balatip kum Mangal Sutra jongki Hindu kabakadeng harendang kabadon ya baro arteli ki kerteng jongki tengah jongka kalaong baka pong ya ka Mangal Sutra kabaper bat ka kerteng jong wei pe wei tengah harendang jongka katay ka video kabal keli ya katay ka gantay kumno ka aipor ya ki arngut ki tengah hakaju kapor katay ka gantay kala jubab daka besuk ba ka penyaci Hendrei hadin bala sapriang katay ka video pun ki breu kila kanto halor katay ka video bat kila kanto ro ya katay ka lukumi bun ki khot ya ka Arman Malik kantay umla bante phadu katnu ka jingsha ka don ka jingkran jong katay ka kantay bun ki breu ki ngej baki laingut kilale tang ban pau nam ha perthei